pi ngat yai don lang bat pi shilan te kisli jing yam jong a kubli pi barok ki perlok bai hakna ke por ngandam nak jing song komen ka ba krau ka ba ngayo ban yakran lan ban yathu shapi ki perlok ki ba ki ba ju sngo tunan ban snga bi ki jing roi jonga te ke ka ba ngadan ban pau hapreng jong pi ban yathu hapreng jong ilang barok ni ke por ba kum banga juong banga ju sngo tunan ban snai ki jing roi ban roi ban ki jing roi ki banga ju snai ki long ki jing roi jing ki jing roi ri ki jing roi tan rai bat kiwi ki jing roi ki ba kat kum ka jing kwa ka jong pi ngala ban snai ki jing roi ban hang ne ro mentang aran ban snai ki wi ka jing roi ka ba la pha ban snai da I we na ki perlok jongi ya ka ba ila kwa ban pha snai nga tinggal ban snai ki jing roi oi mentang aran hang ne hapok ka kali ka jonga namar ba ka por ka ba snai ki jing roi nga de ban don ka saka ka ba kanca ka ba don manu ban pentut de namar kata long de na kata ka banga shong hapo jong ne kali nga wan ha ka caka ka ba kham kanja khandian de lada pikwa na pren jong pirole se don ki ba kwa ban snai ki jing rai ki ban le na ban ta ki music video ban shoot na ban pela ki YouTube channel ki jong pi ha ki film lane ha ki no ki ban ta ki ba pikwa ban le ki jing rai te pila ban pha sna ban order ngala ban sna ki jing rai kat kum ka jing kwa jong pi pila ban thiet ki jing rai te ka dor jong ki jing rai ka ba pa pin phone yang ban ngan sa ai unam contact number jonga ka description hang ni hapo te pila ban pe un phone number ban phone changa ban ngan sabata ya ki dor ya ka dor jong ka we ka jing rai kat no nga sim namar ba ka jing rai kum bang ong ka dan halala ka jong ka style bat ka komtem ban ka recording namar ka dan ka jong ka quality namar la fikwa ka studio ko ba rem te namar ba ka rem ka music te ta hi ka rem khandian te la fikwa ka kham view ka music khandian ka ba kham ta ro ka don te na ka daw ngong ba de na ka daw bang sa ong ba pila ban phone yang ha ki number ki bang sa ai bat pin sa tip ya ka dor jong ki jing rai te hang ne man ngam ta ro ngadon ban sna ne ko ki jing rai ka bla pasna da iwe na ki perlo ki jongi te pe yap sing shu ong banga shukran kai yang kani ka copy ka bang la thoi ki jing rai hang ne kani ka bang compose nta ka si ka ar pradrik nai ba ar hajar ar pho te ngathrai nganam bun ktin shu kala byang tang kum ne bangan pentip sapi te la vidon kino ki jingkwa ki jong pi pila ban phone be yang ha te tangkat ne kubli sibun